Oi ke kenten jong rustat ke baong kum ni. Nakajing im kiru krau ni sotu bangila. Ban kentiu ya ke burom hakajing im badangsa. Ngalarem menta. Ngam smo ngasmo thu ba kadai ke jing penia tu jong blai. Ngam smo se. Ngasmo thu bala da unong thau umpat ailat. La dengan kwa jubor kamno. Hanrai ke ke bangadon ban rai ban ya thu api galong ba. Ngidai ban yai ne ke ni man sem ya khon ke jong. Ke parti BPP lan ke parti pra kam te tang ke parti khon election. Kumla ongi presiden rang ba jung ba ardan. Ke parti pra lan ke parti BPP ke parti ke ban ya khon persya ke bangsa ya ke jing le siliang khamat penrap deng khong ya ke jing duk kata ke jing thu jok parti. Bat hakini ki lais nam bat nang nei sakmat ngin nang wan ban pensya ya phi. Andai bangi ngi wan tang hakani ke polling jong pingin pendap ya barok kisunong kisan po arte ki polling wan ai kuplay ya phi yakinong thapot ki bai wan pensmo thu ki babon kata ka de jing thu jangi naka khandai spa laipo prabot kabadon hakani ke polling japung ngayo arspa khandai punyo ba ka ai ka history ka ba phila thau balong ba nadu mansua nadu bat yo thapot karega ktam jong parti sing hanrai manta la break ya record kani ka banga komentam bat plank ngapar khal ya de ka jingle ke jonga ki babun ki ai man sim ya nga bangalala ban khan ya record ka ba kamla shu bandam lano ro kani record ka ba phila ai kamla shu bandam na ka jala ka jongi ba kade ka sim ka banengkong ke parti tu hakaba sedang ke parti pra ki ong very poor party ki ong ti ke baduk tam hadin bala job saumut ke mele lapan kalai ke wei pat ke kerteng very powerful party ke parti ke badon bortam badmanta PE daga jing chania jong pi ki pajba daga jing ailat jong pi ki pajba nadu MP election ngathai himba bi banji du MP jong menswa ki pajba ki ong ba le yu phale yu upram poi se chero ha parliament un shong bam so at bobon ki ong ta PE menta kai ka kamram ta ba ka kam ka ba UMP jong ni le baro kiwai kim ki yo kran han MP jong ni yo ban kran na ka banta ka jing e jong ni ba kata ka ba ngi yo ka ba ngi chet na thai ka jing jet jong ni MP kam long ka bala noi anta ka jingjit jong ka dongkram consensi ka jingjit jong ka maulai consensi jong ka mauran kren consensi wa jong ka not chelong ki saungut ki amale kam semlong ka blan ai maki ki trai laga jong ka kam ki khun ki sa assembly na ka banta ki jinghe jong sa bat ka jingjit jong ki ne ki khat nyongut ki MDC bat thangot ajan kia kam semlong ka blan ai kam semlong ka blan ai tamo menta tang sibnai tam pinsi ki kam ki bakhau ka bak party jong ni kale na ka banta ban wanra ka jikala la ka de dis council la de ka jila la de hai ka ai ka ba nga ku munong mai khmat ubala sim me ka rai ban chakhi ki ka pa nawan ban pong na pi khublai sibon pa khublai sibon am tang ye ki khan as pa khandai bot kinong thapot hanrai nga ongru khublai sibon ya phiki khandai spa laipo khabot kinong thapot jong ka japung konsen polling station phila ai ge chingsania phila karsa bat ai ka banga small ban ya thu sarong aphi ki ong kum nei don ki ba ong kini ki 100,000 khandai spa khandai punyobut ki dei ki bala ngam jing ik pra ki ong lakan tai ye ka hajar lakan tai ke sanspa lakan tai ke arspa lakan tai ke syasau ya ke syadut ya ke dosniang hanrai kilale ya ke badai ngiyo ya kata ke burong kisau hajar khandai spa khandai punyo ngiyo ya kata ke burong hatro kamdai ke jing sarong yani hatro kamdai ke jing so sarong yani baki wei ki ong ani ne bukasan prate trim chicha thong da pisau nya prei thong da janyo nya prei ajan nabi hagi wei wei ka ji ong kini hagi kene election baldap ai wei jang kersa bat bisa aspa kile kun tagi wei parti ni tham ai sipia hanrai ni la yo 100,000 khandai spa khandai punyo ni ka burong jongi ki pa
kare ka burom jo ka parti pra ka bas dang nangkong bangiyo kat ni manta ki ong Peter pilalai ka badai ki babon ki pai ba abangalai sigi jaka ngala persang bandai ai khublai hayo hasurok tartar tambangam smogun ka mansim o mangadai ban poi bai sino ban ai khublai ki pai ba na nagabanta ka ni ka jing kasan ka jongpi ngam poi ki sinong jongpi ngala poi tang dripu prat li ki sinong naga arspa nyopo li ki sinong hapu konsensi jong ladang ngapoi chispa sinong atrai sipo wajar ngalayo ngapoi tang dripu prat li ki sinong lu ngayo saw hajar kendai spa kendai punyo mutur ngopi kiwai hakasimit simit ngala keng kiwai ki party kita ni ki phau group kawai ki meeting ki poi ki yad ka kali sipau kendai kali lagadon sipau group kendai phau tali ki kali ki bulan kam banela election kapai ung pheng la keng hajar kawai into yu kendai phau tali ki poi sil trap phau tang kapai ung pheng simit kam dai sipu kai ni marwai ngayai rangkat berkini perlok ladai sekali kapai ngayai lang berkini perlok semau ngayai marwai kapai Lebih fiang. Tuan ki bangayai ta kakijar ro harai ai ka banga snow banya thu sarong api niyo katta kade ki jing ki jong phi kade ki jing snow thu ko jong phi nagabanta kalawai nagabanta ki khon ki ti ki jong kum ta ba nagaliang jonga habangwan saki ngamdon spa ngamdon pisa ngamdon siam ngamdon rupa ban ayati harai nga ong ki ublai sibon ublai ka khun ta ka banga ngawan ban ong api bat ka ka banga bu yapi ban prakhat manta ngirang don nagabanta ban ya kendu ya ka MLA election arjar aku de ngi manta ngidon arpusan ngirang don salai sinam Wilar di betul minit. Hakajing prakhat jonga ngan ya tho ya kata fi ngatrai nga la dengan dai babik makna sibut sistem tangayo denam la da lai sinam yo lai put la da way yo lai put into yo sawajar khnai spa khnai punyo kawarjar phang ni yo kata kasan hajar ta atau kam dai ba ngila thong ta dengan bu api kamat ban prakhat la peso dai la kumno ro na hi pidai punyo lai put hajini gilai sinam la ngila punyo kata ngatrai ngon jing su yangi hau arjara putra taka shong api ban prakhat kata la pisno dai na tama ka ka banga so ban ai ka burom ka jingero ke ka poling japung kalong ba pila thau ya ke story ka bakar pang hapo ko mau shulu konsensi pila thau ke story ka bakar pang ka ba mla shu ban pendam dan rai ka ya ka ba nga so sarong golong ba wan la nga job re makana chiyo ban sincha khat nyong mut ti jo kata hate diskonsol mana kini kisnam ki baladap ngila ban prakhat chi thai japung di kang bi kila ban ong ta andai menta ban rat den khong ka jong bi ban rat den khong ka bamsap ya ka jong le chiliang na thai ka daire ka jong prakhat bakla kadai ka jong prakhat ka badai ta kata barok ki san pho arti poling phai khmar re poling japung pyo ani mai start la japung le pyo daire ka bulong ka ba phio kadai ka banga ngayo tapi iha ban so sarong ni ka bulong